Luar kapati Cctv. Puli MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Bapu Paul batray kum manager hakaway ka dukan di mobile bala tip kerteng kum ka N Renja mobile phone kabadon ha JS Road Marpersha ka Bata showroom harum ka Babyland School Shillong ula ujor sa kipulit ka Sadar Police Station halor ka jingja ajong kaway ka mobile phone na ka dukan. Katkum ka CCTV balapha daki try dukan siya bati CCTV haka kadar tarik unay tung arajar arpusan lasaki Tyngkreiñ ba uway ubriyo uba klem ka dorkman uba senran lang ya uway uparlok uba la dengmas uba syule menle kumban thiet mobile na kanika dukan ula tu ya ka mobile phone batang sudah ble ya kanika kam runar kini ki arngot kila petbak na kanika dukan. Katkum ka ejhar Bapu Paul ula pentip ba kini ki arngot kila yorong tu kaway ka mobile phone haka sipaw tarik unay tung arajar arpusan. Pidan dukan marbam ndai compare la ka barid ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki way ni pishat roti shat cake bat ki way na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arajar henril link ba ka section lai phoi iwe Kamde ka ba bapinyo ka license pila ba na apply ka online link ba ka website foscas.fssai.gov.in da ka ba pihap pan upload ru ikot kisla badan kam katkum ka judging kam jongpi pila ru banyak kendo iki designated officers lani food safety officers ke badan ha ka office terekam jongu lani ka district medical and health officer habaro ke district ke badan ha Meghalaya latno tang ha is khasihers pila banlet bet ka office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat balakershan daga food safety and standards authority of India.